Shubor nakaslem jong unong san hima. Mentah hitip prapusan gidan pending, kumno himtip kanu teli job. Kanu teli baka district council ka job. Syuang bamla, te ong be bamla iman jubab. Syong kenal badon buram, kumbang ala pencai, ngimla ati bandong ngi job ni ngiren. Nama kita tentang dispose cases ngala pan ayah fi case bala dispose na pa high court. Uba Titos Khan ubade unong yalam kaliang persya hayang dorbar ka Khasi Hills Autonomous District Council. Ulong bade tang ka Executive Committee bade yalam ka Voice of the People Party ka babun bha ki mukaddama ki balaai shakaying bishar Meghalaya High Court. Kani kajing ong uba Titos kade hakikanta kali jingkali ban benrap bi kajingkali balabu daka kong Grace Mary Kharpuri halor kajing sakut ki mukaddama haying bishar Meghalaya High Court ka balalong mentasngi hakador bar mang tingka. Kakong Deity H Majau kabadai ka executive member badai pet ya katanat an kaliat hu bagi mukaddama ba sakut haying bishar ki don hado prapusan tali kata hendriu tali hawa hajar arpuar kawei hawa hajar arpulai sau tali hawa snam hajar arpusau san pupra tali hawa snam hajar arpusan bat khan hendriu tali hawa snam hajar arpuhendriu. Kani kala pendong yu uba Titos ban bu jingkali badai tang hakani ka isi kabelam babun bha ki mukaddama ban ujor shayeng bishar High Court bat ula bu ru ka jingkali katno tali ki ba ka KHADC kala job. Kakong Deity kala ong bha ka yeng bishar kamdei kum hamadan thma namar kala pentip bagi don ki mukaddama bala betha na yeng bishar habala pendep ha district council ka yeng bishar kala shupen kutno. Syong kenal badon buram, ka jubab kade 85 numbers sir. Shonkanor Badon Buram. So she said I could lay EM in charge, Ibalaya to the Juba. Trapo San Pili. Kikis Kiba Mo Badana po Meghalaya High Court. Tinako abantip hangya. Ba the status ka jonki turki cases along kumno. Ngata kiri ki judge case sa euro ngako abantip department wise sila na juba be kata but kagaju ka poru banado usna mayo kini ki cases ki balada sampai till date ada To ya kani ka jingkali jong phi ka bakali ba will the executive member in charge be pleased to state the number of cases the council under litigation in Meghalaya High Court? Taka jubab chung hai kalong prapusan tali te halo chung kani number ba peklam I specific year ya kani tingila ashupen biang ngala ashupen pan ye ki documents ki long bat kani ha year 2022 ki pending cases hapo hak Meghalaya High Court ki de hindriutli Arhajar apulai iway Arhajar apusau southly Arhajar apusan sanpu pratli but Arhajar apun rio kan rio tli tiki don hadu prapusan tli kita ki pending cases hangtai lada fikili yang aki status jong baro ki case tengah tharai kan yang aban juba mentangan ri lada fikwa ngila ban IAP ha po ka table jong ka house bangin sa ai penpoi pat siapo kami jong pi daka boburong i syong kenong lada ai yang ay kata permission. Okay, you can do that. Badan Buram kampat citing ako abantip kidi ki judge cases ayute ki cases se filatip hi ki cases hapo High Court ki bun napo ki don hi lala ka jong hi ki don jong ka service matters ki don jong ki trade department matters ki don jong ka ne ka ilaka tikum ta ki bun ki cases hapo ka High Court ken Shonkonor Badon Buram. Haka jing jubab jing EM yang mentan ba haka senam Arhajar absan kidon san pupra teli ki pending case bat haka senam Arhajar Rio dan prapusan tengah syukwa bantip bagi mi ki prapusan kidai ki case ki banado kasnam ayu ya kani ka kini ki san pupra teli kidai Arhajar apusan ki pending cases tengah don ni kata hak pemerintah hak tibel jonga tekede bikum tahi hang ni ki bangayo ya kita ngas spill out syongkra beruran kam syai teringa syukwa ban spesifik kabamut batang hak senam Arhajar abstan kimi ki kies thamai san puprateli
Point. Sampai Pratli. Kemudian total bat arajar afundrio kemudian kami Prapo Santali. Prapu Santali. Point. Jala dah kalong kumta. Kemudian tang hakasnam arajar arpusan arfundrio. Kikis hapok ka jingelam ke jongpi. Kumi ia mencat songgalo. Kedon hadu Prapo Santali. Kamu kila abun lagi kita kikis, oh? Tang apa arsnam, kimi kikis haduk Prabu Santali. Kamu kila long palat. Kamu kami ke tem ke pemerintah ke babun kis lah. Toh, melilai, ngaku aban tip. Nak kini kikis, baru apa ke tem ke jongpi kumi ia mencat sekolah. Ngaku aban tip. Kat nu teli kikis fila job. Ya so. Hapo kan kesenam arajar absan arpunrio. Aku abantip kat nu teli kikis ba fila job. Kumka este komiti lani kumka kris komsel. Pi kikis hi hapo high court kamla te ban ong kata kat nu teli ke job kan makam di tak madan thama. Ka ba job kis undi urem. Ngimla ban ong kata mano ba job mano ba rem ti. Nama sometimes hapo court kalau kumta. Kaba kadon kaki ke bamchwa ki bakke isi ki kam sain ladang idon kam armut ki brio kumi ki kis armut ke napo executive member badi ban sain ada ya dalapo hente kilap ba ka fol ka di joka jani te ki na hai ko ki pawan be seni ban ra be ta te mat yo ya kata armut ki executive member ban sain te ka kis la dispose no kalau ngumta lani kanu ken sebut kemede hapo kasnong katau tekadi kasnong kata ban pej yakani lada ka hai kot ka pha beng lo kasnong ko kani ka di ka mato jong fi ban pej kumta tekamta kala chu dispose ben yaki ki dom kumta gen ti ban ong ban job ban rem ti ngathare ngamla fi ban jubab ka ba menta ti Syukra bro jubab kalong very irresponsible. Very irresponsible. Kumnu IM in charge jonggalo inum tip ba kat nu teli kikis ba job haba phi thung ma phi ya ki legal ya ki standing council ki balik ban represent ni ka district council hamte hapo high court menta phi tip prapusan ki dan ki pending kumno phi tip kat nu teli job kat nu teli ba ka district council ka job syuang bamla te ong be bamla ki man jubab syong kenal badon buram kumbang ala pencai ngimla ti ban ong ngi job ni rem nama kita tentang ki dispose cases ngala ban ai fi ki case bala dispose na po high court dispose case ha po high court ada jar apu ar kadai lai photeli arajar fly apu nyo arajar apu saw kalong kumta te la fi kwa yang ai kita ki numbers fi kwa yang ai kita ki details jong ping ngala ban ai ka table nga daka jingpangan badon budam daka request ya i syongkono badon budam la dei ai la dengan kan place ya kata ha po ka table jong pi boleh. Ika kemudian menta ngan syuai nuksa mo. Kadon ka kes ko ba lesi na ka isi fi suspend ya unu clear no sensa. U appeal po high court. Uyo ay kasti order. Hatu kata ka de ka bajok nek warem. Example nga Bishar hi bapi kata di ka job na karem de ostim. Ti ka yele ma fite. Ada ban obo job. Yele ma fite ka kes. Yele ka kes te. Kadang yang kam ong red dispose of bak kila job. Kadang yang ti. Na taranga kata kalalom kam ka. Kasti kam de job ti. Kam de discussion kam de ro ka question te Syongknor badan buram ti halor kini ke jingkeli ke bangalawan ra ngako aban tip na i in charge kanungut ki learned advisor ki planning council ka bala appoint da ka isi ban ngako aban tip ru aka jo kapor ya ka rukom sale ke expenditure ka ba VP sale shakine ki learned council Syongkono badan buram ya ki advocate si ba menta bangi engage na kaliang yung ka district council ide iwe ngidon way u special council ngidon linewood ki standing council ngidon iwe illegal assistance
nang ta pade kidon pat ki chat case mo ki ba ngi ai individually ya ki lawyer te kata ka wei ru ngi don ha wei u lawyer hang ni hapok ka state jungi hi nang ta pade ya ka rukum siu ya kan ye ngi ai da ka ngila don hang ni ka Nadu 2018 dated Shillong 29 January 2018 Office of the Executive Kasihil District Council Shillong kari Executive Committee ngilale ya kani nadu takapor kumno ban siu ye ki Standing Council ki Legal Consultant ki Advisor nang ta ter kabaya dai bat kanu ka case kabaya dai hapo jong ka District Council ngi ai da ka retaining fee as prescribed in the appointment order. Kata ko appointment order ngila ada bai. Tingi ai ki fees ru ngi prescribe kung ya kani ka bala apas da ka isi ngi don ya ka retaining fees ngi don nang ta mo ka paper ki drafting settlement ki advice fees per case nang tangi don ki appearance fees per day tilada fikwa yang ai kani ka data ngala ban provide yang ye phi nama ngadon bat ngai kini ki data mamenta bat bangan spell out kadnu kala bun palat tilada fikwa ngila ban IFP as per council ru kadnu ngisi way council way special council ki legal ya kini ki standing council ngala ban ai da ka jing nakabuburom yi shongno bodom ye request larang ngila ban place ya kani ngala ban ai hapo ka table jong concern MDC Shongno bodom nga shuko aban tip na yem in charge ba sngobhawi and provide them ya ki kerteng jong kitu bar khai kitu ki council ke bla appoint ka isi Kublai Shibun jingkeli jong phe Shongno bodon burom ye ki advocate ki pa engage mengi ki kerteng jong ki long special counsel ngi don ye Mr HL Shangreshu nang tai ibe standing council i Miss PS Nongri another standing council mangi don line with standing council ibe standing council ibe keteng Olivia AI Bank ibe pade standing council ngi don EW Club nang tai legal assistance ngi don Kerry Karnong Ba te ibe pat ka case ka banga ya thu ifi ka banga dang don ka case hapo high court ya kata ngi don bat I Shri K Paul Mr. Chairman, last snap jing jubab jong am in charge. La batai board ki professionals bala engage. Hakini ki cases bala reply me proposal dali ki cases. Ngash bukawan botang iwe jing kali. Na lamba ka reply ko jing kalong bajrong ma ring ka suka pelingkot ya jing jubab ko jing da bakali lamba jong pi Mr. Chairman. Katno ka isi kalap lut ne kahaban perlut namta kini ki cases bala ya ini proposal tuli Kublai Shibun ya kata ka jingkeli jumpi ndai ha ka ba mentahi ngampat don ya kata ka jubab bat nga require notice ya kan ya Kublai Shongkno dan buram ngaru ngashkwa ban keli tang iwe jingkeli ala yasko mene jubab IM kublai ka jubab jang pi ngadan tang ka jing sngo bat ka jing sngo linga abang ai ba don kini kita yo ki balalet ngayo ya ka wi ka video ka ba pen I ki case ki bayat ki dei para mangi mo group A versus group A nganum jer kerteng ringa skwa ban tip ba hang ne out of 85 mod lakine proposal tli ki case karena tli ki case ki dei para judge bedrio bat karena tli ki case ki dei bat ki bamdei ki judge bedrio ki jongi ngakwa ban thu ngi yakun case bat no ngakwa ban shai kata ya kata ru lada fi don kam ya ka jubab do kini maki don hadu kata proposal kelima lada fi don kam ya kata require notice ngan sa IFP bagi kerteng jong ki litigants ngan IFP kerteng full detail ke ngasuthu kata long fi ngashkwa tangwi jing jubab long ki don nem ki case bangi khun bat ki we mundai ki jaj bandriu la jong ne ki devi tang ki case para jaj bandriu betnya proposal teli tang ita jubab ngakwa te habere kata ilapan da notice insa provide da notice
Nomor ila menjubab em kat notli di kes para mengi kat notli ki kes ki di lapan notis pada ya apa. toh jadi pimla menjubab tu kubli syubun. Sang penuh badan buram harus kuat suplemen gue kes gue ke jikeli ya ni ya menai la itu budan sebuah special council tang kuat bantip ki kes you bu shimunu special council Ya kata ru ngatarai ngadon kam require notice. ngabu kena gajing keli kalau namar ba habang nilai i ki bun ki advocate senior advocate baper ngilala hi ban penmi na jala lejong kalau ke besusi pada habang ui bau yo ubreu banaba akan rakam bat kami ro gajing keli haju popor hatu utip na utip ya ke rukom im karti dustur jangi khasi jangi namar dese yo umtip dalam sekajing bakla na pentaka kod ro kanlam na jing bakla ro ya ka jing sufu jungi parajat benreu hi jungi Syokno bandon buram ngasong senei nada don ki bakren kumta ken ya ki mo ya ki advocate she seen hi ke baga district council kalabu ino ngi da consult ngi da page pangimdei bangi shu thung ino halaer ngi da page ngi da wat jing tip ngi da le ya ka research jungi shwa bangin thung ino no mangim kwa bangin le tapo high court la ne hakanu kunu court bangi chulek ni churem kes ngi hab le hi mi ubriu bala nang laptip haba ubriu bala laptip ya ka ani bala job bur ki kes kumna binong kumta bangi ting bakumta kum di kamla belong kumta namangi don kam ya ka expertise jong u tingi ngi naka executive committee naka ni kata council ngi sngo ba umni ude ba biang tam na baro kita ki keteng ki baki ayengi te omde ba udon marwe rengi doni kini ki legal ya kini ki standing council ru bangi bu haduk lainwood ki standing council ki bede ki khasi te ngatharai kumta ka jawab jonga kalong very clear simple phila sngo thu bleshbon